Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Namar ka jingsniew tasam jong ka surok kaba pynïasnoh naduh ka shnong Rymbai, ter ter shaduh ka shnong Bataw, Borkhat, haduh ka shnong Jalalpur, ki dkhot jong ka Meghalaya People United Front East Jaintia Hills District, hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Kyrshan Blah, lem bad ki nongïalam jong ka shnong Borkhat, ha ka 4 tarik u Rymphang 2021, ki la hiar jurip ïa kane ka surok kaba la sniew haduh katta katta, khamtam ha ki bynta jong ka shnong Lama bad ha ka shnong Borkhat, kaba don markhap bad ka ri Bangladesh, kaba jngai tang 45 kilometer na ka shnong Rymbai. Kane ka surok kaba la long kum ka kylla surok khlaw, ka dei ruh kaba hap da ki thliew ki sar, bad kaba la wanrah jingeh haduh katta katta ïa ki paidbah nongshong shnong kiba im lyngba ka rep ka riang, ban pynpoi ïa ki mar rep jong ki sha ki ïew ki hat kiba don ha Lad Rymbai bad Khliehriat, kaba hap ha East Jaintia Hills District. Naduh ba shna ki kane ki kieng khamtam ni poh shnong i. Te da pyndap ni kam spah mo. Te da ïeh sorkar haduh katni lem em shim kti ki waroh ki side ring poh shnong i, da por ïur khamtam waroh dap shapoh tkong um ki bru. Te shapoh shnong yong i. Te iwi liang le i lyiur lyiur i bai pyndap mo, pisa shnong yong i. Khamtam shini shapoh shnong i. Te kyrpad ïa sorkar me em lad te shim khia ka mo. Leh bha khamtam lait na inu inu jingma jingmynsaw khamtam ni kieng em hini shnong i toh dang dep shna. Te snem i shna. Snem shna ka 2010. Te sdang u wai rian ka 2019. Te u bnai tu June mari tu July ma. U August kam tet hi, kumno ha ka. Te ka jingpyntip leh mut da phone sha u overseer sha ïing pai da ur ma, wat da luti lusum leh em lait. Te ym phin ki nang lynnoh leh tu imo te i ïong shnong u ong ki chim leh em hoi. Te i na liang ka shnong mut i da chim ki wa dang lusum lusai chapoh itu leh to luti shnong. Te i na ka shnong te wei da khang leh pra shnong em hoi u him tu imo kam da phah ki i. King na du lai lai da war, bai ni ni na war nam la rem. Te em ki wa lai na Rymbai. Te u surok la war miat ni ni na war. Te ni tang kam i wa bun ni te mut i em kam na Khliehriat, te lai na Khliehriat he. Ngi kyrpad ïa ki sorkar. Ymtoh ruh pait ki duh kat hapoh sor sha National Highway. Ngi kyrpad ïa ki ban pait lem ki shini shapoh border, khamtam shini sha thaiñ border, ïa ki khia ki shon, ki kjut ki shitom saja. Ngi sngewsih ha wa pait ha kamni ha ka por lyiur, ngi na liang ïong seng sngewsih u pait ïa ki paidbah, ïa ki nongshong shnong nongshong thaw. Khamtam hei lai thuh dawai, hei lai pait sha office, khamtam ïa ki khynnah puræ puthi. Ngi la ïoh ka jingujor na ka shnong Borkhat na ki paidbah, khamtam ïa u surok ba ïaid na Lad Rymbai, khamtam shnong Borkhat. Bad kane ka jingkieng kaba shna na jingkieng ba ka twa ne surok hangne. Haduh mynta la kumba ar snem kumta shi snem tam ki khlem shna. Te na liang rangbah shnong u phone u la pyntip ïa ngi kum liang ka seng. Ngi wan jurip mynta sngi hynrei ngi wan ngi la i sha da khmat don ka jingma ba la ap ka jingma khamtam ïa ka shnong. Namar une jingkieng une u ba twa ne surok da poi ka lyiur hynrei ka lynti ban ïaid na shuh. Te nga na liang ngi ka seng ngi kyntu ïa sorkar khamtam dei ban shim khia bha khamtam ïa une u surok na liang na shnong Borkhat. Dei ban mardor ban maramot ïa une u surok khamtam ba jingtwa ne surok ym dei shuh khamtam jingeh ïa ka shnong khamtam shnong Borkhat. Nangne shakhmat dei ba hap ne u surok na i kin ïaid lynti khamtam une u surok ba dei jingkieng u pynïasoh khamtam sha liang war ban ïaid sha liang Umlarem. Te da ka twa ne surok mut la long kan sa ka block nangne. Te khamtam nyngkong ki ong ban shna khamtam ka nala baroh. Te haduh mynta nala ym don. Te nga pynrem jur khamtam ïa ka MDA sorkar namar ka long ba shet shukor khamtam ïa ki nongkyndong. Te ngi na liang ka seng ngin leit buh da memorandum khamtam ïa u Prestone Tynsong ba peit ruh khamtam ïa PWD. Ym dei ban Ym dei ban peit tang ki National Highway, khamtam ïa ki surok, ïa ki sor. Dei ban peit khamtam ïa ki nongkyndong, ki nongkyndong ki pli kiba im, ba im bylla sngi, khamtam ba im kane napoh shnong Borkhat, bun bah ka jingmih ki don, khamtam ka rep ka riang, khamtam kin leit, khamtam sha Ladrymbai, khamtam sha Khliehriat ban donkam, hynrei ka lynti kim ïoh. Bun, hynrei bun na liang ka shnong ki la ud, hynrei haduh mynta kim peit. Ngi ngin leit, ngin leit ngin kynduh bad u PWD, ngin buh memorandum, ngin sngap, ngin ong, ngin buh memorandum, ngin sngap un ai, ngin pan jingkylli u kum shaei ka poi kane ka surok. Hynrei dei kim leh ei ei, ngin leit ngin kynduh ïa u minister, ngin buh memorandum. Dei kim sngap, na liang jong ngi ka seng ngin bud dien shuh, hynrei hadien ngin sngap, ngin shong pyrkhat da kumwei, ngin ïaid da kumwei ka lynti, kumno ngin leh, khamtam ngin rah ïa ka roi ka par. Ngi kum ki seng bhalang hynrei ngin peit khamtam ïa ka roi ka par ka imlang sahlang. Hynrei ka shnong Borkhat dei kan la sahdien tam, la katno snem ka jingsahdien na surok, khamtam ki MLA u shit khamtam ba dei ba mih kane ka thaiñ ka liang na elaka jong kane Narpuh, dei ban shim khia bha, dei ban peit bha khamtam ïa ki imlang sahlang. Ym dei ban ong un long tang u MLA, ka khamtam nyngkong ba u mut ban ïaleh ka election, hynrei ha shnong ha thaw ju wan ong ban ai ki surok, ban ai kata ka um, ki bor light bor ding, hynrei haduh mynta um leh ei. Na liang jong nga nga kyntu khamtam ïa u MLA u Shit Pale ban shim khia khamtam ïa une u surok. Une u surok dei ba donkam bah khamtam na liang Borkhat, kumba la pynpaw rangbah shnong. Tang kane na liang jong ngi kum ka seng bhalang ngin bud dien nangne shakhmat, da kim leh ei ei ngin leit pynsngew haduh ka skor sorkar baroh. La 16 snem kine ki post don hangne hapoh shnong Borkhat, khamtam kine ki post la long ki la bam rah, la jan hap. Khamtam ka lyiur la jan poi, long ka jingma ka la ap. Te bad nga la dawa tam, la dawa tang eh khamtam ïa ka MSL. Da kam leh ei ei, ngi na liang ka seng ngin leit ïa kynduh khamtam ïa MSL. Da ym leh nangta ngin leit kynduh khamtam, ngin leit buh da ka memorandum ha khmat jong u Jim, ngin leit pynsngew.